khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri Rangbah jong ka jylla Meghalaya u Conrad K Sangma ha kine ki khyndiat sngi ba la lah u la sngap ïa ka jingeh jong kawei ka longkmie na ka thaiñ Ampati ha South West Garo Hills bad u la mang pisa haduh 2 lak tyngka hangto hangto hi na ka bynta ban ïoh pynshna ïa ka jaka ap bus. Kane ka longkmie ka la wan shakhmat ban pynkynmaw ïa u Conrad ba dei ma u hi uba la kular ban shna ïa kata ka jaka ap bus ha ka shnong Monabari ha u snem 2018. Hynrei ka khlem shym la urlong. Kane ka longkmie ka la ïeng ban pynsngew ïa ka jingeh jong ka ha ka program jong ka CM Connect kaba la long ha Ampati, ha kaba ka la dawa katkum ka jingkular jong u Myntri Rangbah ban mang pisa na ka bynta kane ka jaka ap bus. Hadien ka jingsngap ïa ka jingujor jong ka longkmie, na ka liang u Myntri Rangbah u la bthah ba dei ban ai da ka cheque hangto hangto sha ka village organization kaba katei ka longkmie ka la don, khnang ba kin ïoh shna noh ïa ka jaka ap bus. Ka jingleh jong u Conrad ka la pynmyllung ïa kane ka longkmie, namar ki jingangnud jong ka mynta ki la urlong. Bad ka la ai khublei ruh ïa u Myntri Rangbah ha khmat ki paidbah baroh kiba ïawan sha ka jingïalang jong ka CM Connect kaba la pynlong na ka bynta ka Beta Singh C&RD Block ha Students Field Ampati, bad ïa ka cheque la mang na ka bynta ka shnong Riphingkona Village Organization. Ha kane ka sngi ki paidbah na ki shnong bapher bapher ki la pynsngew ïa la ki jingsngewkhia halor ka jingpyntreikam ïa ki jait skhim, ka jingslem ha ka rukom shna ïa ki jingshna, ka jingbymbiang ka rukom pynpoi ïa ki umbam umdih, ka jingduna jong ki tyllong um, ka jingduna ki surok, bad ka jingbymlah ban pynurlong ïa ki jingkular kiba la kular da ka sorkar ha ki por ba mynshuwa. Haba sngap ïa ki jingeh jong u paidbah baroh na ka liang u Myntri Rangbah, u la ong ba ka donkam ïa ka sorkar ban ïoh jingtip nyngkong na ki paidbah. Bad dei lyngba kane ka jingthmu ba la seng ïa kane ka rynsan ban sngap ïa ki jingeh jong ki briew ka jylla bad ki jingbymhun haba shna ïa kane ka program, khnang ba ka sorkar kan lah ban shim ïa ki sienjam kiba biang ban pynbeit ïa ki jingeh bad ban pynbiang ïa ka rukom ai jingshakri sha ki paidbah. Ha ka program jong ka CM Connect, kiba bun ki shnong ki la pynsngew halor ka jingduna ki surok kiba pynïasoh, ka jingpynduh khah khah ïa ka bording, ka jingkhih ka bording bad kiwei kiwei. Na ka liang ki sahep sorkar haba jubab ïa ki jingkylli da kaba pyntip ruh sha u Myntri Rangbah ba ka daw ka dei namar ka jingduna jong ki nongtrei ha ka tnat bording kaba la pynlong ïa ki jingeh ba kin mih bad ban shim por ruh ban pyndep. Ki paidbah ki la kylli jingkylli na u Myntri Rangbah palat 3 kynta, ha kaba na ka liang u Conrad Sangma u la jubab da kaba pynthikna ba kiei kiei ki jingpynsngew halor ki jingeh ki dei kiba la dep ban lum thup bad thoh da ki nongtrei jong ka sorkar. Ha kajuh ka por u la bthah ruh ïa ki briew jong ka sorkar ba kin leit peit bad jurip ïa ki shnong ki thaw, sngap bad sngewthuh ïa ki jingeh jong ki, bad ïaleh ban pynbeit lada ka long katba long. Shuh shuh la kyntu ruh ïa u Deputy Commissioner jong ka district ba un bud dien bad weng ïa ki jingeh jong ki paidbah bad ban pyntip ruh sha u na ka bynta ban pynbeit ïa ki jingeh. 2084 nangni by election ni somoio wene nango chingni noksa angni bi·rikao. Waiting shed-na anga nangcha bi·rikachim. Agan ba·ade chengku daprap. Agan sakgija kura chaka. Tau nabo kuja. Ia waiting shed man·a mane Monabari songo gokram dongja. Indike an·tangtangni noksa nokilrango sa·rarango manderangko gapaia. Iarangko nike bano donggen bano cha·gen gokrama man·ja. Mia parang inda pale gokram sandia man·ja man·ja. Indiba James Na·soni group donga ma? Donga, Rangsa Mahari group donga. Rangsa Mahari. Rangsa Mahari group dongen anga Rangsa Mahariko Delhi mingna ang. Rangsani chra panti siani jamano bini bagan kun. Nga Rangsa Mahari man·rikaha. Wak mangsa matchu mangsa bini siaw dini oni mna chinga ia hako man·rika. Rangsa Maharini dilgipa ong·e anga ia hakode mane on·rikaha. Acha, anga ba chem ko ba agan skinga, ansini MDC na do detail-o iani ka mana agan ïoh sing bane. Na, angsa ia anga nang·na agan ata jaman sandit ta jaman ia thangka a sokpai mana angni sandi ringjai mana. Sokang pula nangkong application on thul bani agan ata magi igini ki katam donga. Ia Chief Minister Development Scheme niko na ta chem. Matam de gali doni mane bilsi kini rang sandi chipcha thangka de sokpai donga jaman de bego pula khating jai. Igini ki katam donga ne. Ia de khema kabo anga iku de anga nami ma sia. Chief Minister cha ia nga chang kata mong·jok ini. Ukun ba. Ia ko ne cha. Si ema ko ne. MDC cha pangcha kata. Ukun ba. MDC ni lokcha ba chang kata yang jok dia ko na agan ko na sokang ja. Tau de Rangsa Mahari de angko de neng jok. Na adi Chief Minister cha ia nga. Waiting shed man gen man gen ni na. Tham ha ko na thau ki cha chok ma na. Ma na ba puja ni na. Group ni kita ba nga de te ko ma ni gemen self help group ni ba. Bi oni anga secretary ma ni gemen. Adi yang na ba agan jok. Anching ba waiting shed man ba na chok ni. Acha. De wai so. Anga di anga na stinga. Da shu MDC pala taha. Nang ni ïa scheme na anga tang ka pisa rang ku sanction ka ha chem. Already sanction ok mana ha chem. Tang ka pisa ka ba chnga DC office na wata ta ha chem. Ande ba ïa ko belsisa atana darang ba ïa ko sandi jani gaman, darang ba ïa ko ok jani gaman, ïa tang ka ko de state chin ba CM secretary tonan wata tlaha. One gaman ïa no haida chimni side ni ba communication gap tong ingen. Na aba na sumba DC office cha ina sima sandi ja ingen. E ba jebok bo ïa ko anga resolve kana mat na ingen ïa dang ni chakon. One gaman anga immediately an, just give the thing. You can prepare the check and give it right now. So, anga immediately tawang ni CM special grant ni scheme donga, tangka pesa donga. To na ni akan kapa case te namin special donga, maina na baita bat sang iko akan chok, chanap chok, anga ba chak aha. Une gaman anga daw nak na jol jol, jol mani kangon, anga nak na ketal check kon ken, ïa na. Une man ketal check kon, emang a immediately na waiting shed ko bar kata ko. Wana kon ba. Daw da na shingbut o, check ko tharinga, da na check ko nak. Ïa CM Connect program ko ngata ni muksungan ian ïa. Chnga da lo na simang na chol ko na skinga. Da lo an sing ïa dak pa problem ko solve ka na man jaw de. Chief Minister an public ni aka na ko kna chak jaw de. An sing nam gaba government ko government ko na man jaw ba. Une gaman anga de mamang ta ba duk ko ja, mamang ta ba nga main pa ka ja. Ne simang, jikun nanga, aru jikun nanga kucha ka chim, jikun nanga, na nanga chim, ïa rang ko anga taken. Une gaman ïa dak pa program ni kam chatan ïa ïa. Une man na simang aka na ibo, mamang problem tu ja, anga mamang ta ba gisik sa jawa. Ïa da au jin mani makong ni ngane, next da hala kana mat jawa ha. Hai ko bo. Ïa na sung ni VO ni bimungwa nga ïa waiting shed na au tangau na tingjo. Ne check ko. Deh. Bas. Oh, apa, oh, apa. Deh. Ama. Deh, deh, masuk sok ko jomai. Deh. Iko da follow up ka, Isaac, just follow up and make sure the money and everything is good. Deh. Ani agan ani na chakchik ija da o jilmani mekong o na kura chakari na sa nang ko metela. Mekong kina ni janggi tangani sa rang o ba isol dong ni berchin. Deh, deh, deh. Metela sa. Deh, deh.